Hello parlo khoblai shibun ya phi baro nganget badon na padeng jung phi ki bom nang ban shet shulia sapet yagana ka video chunga hadu bandu kod khnang ba phin yo jingman toy ngin pensyong yo ne ke uba petleu kubne bat lada don ki bom don ya kum ne ukeu phila ro ban shet da ukeu momo la ne uno no ukeu ru uba petleu kubne ni haban le da ka jan kumne ka jan ro gidai ban le da ka jan ka balong jut kumne la ne da ka jan sala phila ro bat le da u ata tang banam lait kene ka jan hau shabar namar la da ne ka jan hau kan me shabar kene ka ja shulia jungi kanam i andangi la deb le ek to ka jan kumtang in pensyong ne ukeu bangin thep yo ne ukhau bangila deb pedam paro shimin but phiju ya shet ja shulia kumno paralog sai thu lem yang ha komen min thep kumne ne ukhau ni haban check ba gine ki jaka ba pensyong yo ne ukeu khnang bangin tip ba ga lait ne am ga jan hau shabar tei mei jonga idang shina ba tu ukeu intangin shet no egane ga ja gumba san paul ne ndru po minute di ena marba ngila shet bun takadaw ka kham simpor ma ban e teu yakane ka ja gumne hading ka bes haru da phi shet hading ban menta ne ka ja shulia jungi kala e ine mei janga idang song ne ka ja shulia but pia ibang ne em parlog ne ka ja shulia jungi lada phi ibang saya thu ingi min song kumne ne ka salakat khnang bang ne ka ja shulia jungi kan jam dangi song ha ka salakat kumne ka ne ka ja shulia kan jam ba but tangkat ne hi ka video ngin penkut no khoblai shibun ni phi baro ban ngin sai kendo byang ha ka wai pat ka video bye bye parlo